Hynrei ka jingkyrmen tam. Shu sngew beit tang ba bret ba shapoh te. Sngew beit kumba them maw. Tang don kane, ngi ïoh khubor hi na ka shnong hi ba don beit ka tip hi ba ka don kane ka met hapoh kane ka gari ka. Don hi kiba ki ïohi ba ïaid lang bad u te kata long ngam lah re mo ba Ha ka sngi ba ar jong ka taïew ba dep kumba ha ka por 11 baje mynmiet kiba sah hajan ka ïohsngew ïa ka jingsawa kaba kham pher kumba lynthem maw ne sawa kumba bret bom ei ei bad ka pynsngewpher namar ban bret ñiut ruh ka jingsawa kaba kham sngew kynsha. La ïathuh uwei u samla uba ïohsngew ha kaba ïa ka met jong ka longkmie lap na nala kaba don markhap ka shnong Nongrah bad Rynjah. La suba ba ka met ïap kaba lap mynta ka sngi ka 6 tarik Ïaïong 2026 ka la ban dei jong ka kong Elang Phawa 31 snem ka rta kaba jah naduh ka 20 tarik u Lber na Lawjynriew Shillong katba ka shnong jong ka ka dei na thaiñ West Jaintia Hills. Ki pulit ki la ong ba ka rukom ïap jong ka ka paw kumba shah pynïap dusmon. U Superintendent of Police ka East Khasi Hills Bah Vivek Syiem u la ong ba ki pulit ka ïohksa ïa kiba don kti ha kane ka kam bad mynta ki dang thwet ban kem. Ha kawei ka liang ka President ka Seng Longkmie Lum Marboh Nongrah ka kong Bobina Dhar ka la ong ba ki don ki briew kiba ïathuh ïa ka ba ki ïohi ïa u Kennedy Khongsit uba shah kem dang shen halor ka jingdon kti ban pynïap ïa u Heprit Kyrshan Bor Kharmudai 7 snem ba u ïa ïaid lang bad ka kong Elang Phawa. Ka kong Elang Phawa katkum ka jingpyntip ki pulit ka don ka jingktah ha ka bor jabieng. Ïa ka met jong ka la lap na nala ha khappud ka shnong Nongrah bad Rynjah mynta ka sngi. Ka kong Bobina ka la ong ba wat la kam tip ïa kata hynrei kaba lah ban pynshisha kan dei tang ka CCTV camera kiba don ha katei ka jaka ba ka dei sha ha Nongrah. Ka la ïathuh ba mynta ka step ki trai ïing ki la ipher bha ïa kawei ka byrni ha katei ka nala bad ki la pyntip sha ka bad ynda ka la leit ka la ïohi shisha ba ka byrni ka boi skaiñ bad marmar ka la pyntip sha u rangbah shnong, u rangbah dong bad ïa ki pulit bad dei ynda la wan ki pulit ki la plie ïa katei ka byrni bad ki la lap ba ka la boi skaiñ ba ka dei ka met ïap briew. Tang mynta hi pyrto shi 11 baje 11 tam. Shu sngew beit tang ba bret ba shapoh te. Sngew beit kumba them maw. Tang ong i lok ken ong kaei kata kata them maw ruh ym dei shuwa beit tum long kaba ba bret bom na bret ayu kaba ym tip ra kyrpad ra la miet ta. Tang kata hi ngi la kiah noh ym tip ei hi ta kaei ba sa ruh ma la miet ta ba da ban shu. Nang mut ba bret ñiut ta man ka por sha bret ñiut ta nang ong na ta ka ñiut baroh ba la. Sa ei kata kata ta. Mano hi pynpeit da miet ta shu pla. Ka mam poi pyrkhat ra pat. Kane ka, tang kane kata hi. Ka dei mynsngi ba ar. Mynsngi ba ar. Tarik? Mynsngi ba ar ka tarik. Ka tarik tam kan maw re namar. Kane ka wah ka hap ka dong ïa ka shnong ne. Nga shu poi khas ne ta ngam. Oh. Tip ta. Tang kata hi no ta ngam tip ei rai. Te halor kane, ngi ïoh khubor hi na ka shnong hi ba don beit ka tip hi ba ka don kane ka met hapoh kane ka gari ka sack mo, ka byrni. Te hadien kata ngi la wan hi, la poi hi baroh ki officers ni. But kane ka dei ka homicide case. Ngi suspect kane ka homicide case, but ngi la suba ruh ïa u briew ba leh kane ka kam. Phi la batai khyndiat, la don ba claim ïa ka met ne dei kynthei sha. Ki la don kiba hi, don kiba jah naduh ka 20 tarik jong u bnai March hi. Ba kyrteng i Kong Elina Phawa, 39 snem. Sah Lawjynriew, sah temporary ha Lawjynriew, ba dei na shnong te na West Jaintia Hills. Te i la jah naduh 20 tarik bad ngi suba ka dei ka body jong i. Ba hi ba sem ki don hangne. Ngi sa, ngi la rah shisha NEIGRIHMS pat, sa peit ban kin identify ka met. Ka la pynban la katno sngi ka met ka la don hangne? Lashai ka la don palat 20 sngi. Ïa kata ngi lah ban peit thikna hadien la leh ka postmortem. Ha kano rukom sir ïoh, ngi ïohsngew ba la byrni ka dei jingshisha? Hooid, la song ka byrni hi, la teh ka byrni, ka dei ka byrni plastik kaba shi pyndonkam ïa kine kiba rah courier. Thank you, sir. Ngam tip namar tang ki CC camera namar ka don hangto. Te ki don hi kiba ki ïohi ba ïaid lang bad u te kata long ngam lah re mo ban tip ban pynshisha ma nga te ngam lah. Tang ki CC camera bad pulit hi ba lah ban pynshisha ïa kata. Ïaid lang bad no kong? Long ba ïohi ba ïaid lang ïa ka kein bad u Kennedy. Ha, ki ïa ïohi kumta. Ba leit dih sha kata ka dukan ruh ki ïa ïohi. Te nga khlem ïohi ngam tip tang ba nga ki shu ïathuh ïa nga kumta. Te hynrei ka CC camera nangto na ngi ruh ki la shim. Te katno tarik kita? Ni nga ruh ngam tip tarik te phi nang ha man kane hi ba shah kem ki sa ïathuh, la ïohi tu kane si ei kumto kan. Ki sa ong o ïa kane nga ïohi. Katkum ka CCTV jong phi ba de. Ha. Kaei kaba ïohi ha ka CCTV jong phi? Nga ruh nga khlem pat tip re namar dang wan shim mynsiem saitjaiñ te. CC camera nga ruh ngam pat tip re. Ha. Phi khlem ïoh ban peit ka ki, phi ïohi ne em lyngba ka CCTV ka jong phi? Ïohi ne em, nga khlem ïohi re. Nga khlem peit hi re, ngam pynleit jingmut hi re. Phi khlem kylli balei ki pulit ki wan shim pat ïa ka CCTV kane jong phi? Em, i shu kylli ong i donkam ba long ba ki ruh ki la tip ba la don ba ïathuh te ba ïohi ba ïaid lang. Te ki pulit ruh ki kwah ban pynshisha ta ka daw kan. Wan shim. Namar ba ki la don ba ïathuh ba ïohi ba wan dih sha hangto ba ïaid hangto ha dong te. Ki tip ki pulit te ki wan kan. I witness te i khynnah hi ong ba wan dih sha na dukan jong nga. Te wan dih sha hi baroh arngut. Te ki ïa bam u ata mar uwei. Ïathuh te ki long. Wan dih sha u Kennedy bad ine i kong. Hooid, bad ine i kong. Dih sha eh ha nongrah hi. Mynne mynstep te i phone itu i trai ïing jong kato ka ïing. I phone ïa nga te i ong ïa nga wan wan shane sha ïing jong nga, te nga i long kumno re kata ka Borni. Te nga ong ap ap shuwa shiphang te i ong em em wan wan noh shuwa mynta mynta hi. Te ynda nga la poi hangto te nga peit bha kein ïa kata ka Borni mo. Nga peit shibun bha ki Borni ñiut to. Te ka pher kata ka Borni ñiut. Nga peit kato kawei ruh ym boi skaiñ re, katei ruh em, kato ruh em, te tang itei iwei ba na pdeng mo. Te nga da peit shisha nga i pher bha ïa kata ka Borni. Nga ong tip ïoh dei u sniang ba ïap ne ki bret ne tip dei kumno ruh ngam tip kein. Te mar kumta hi nga phone noh ïa ki rangbah dong, ïa rangbah shnong. Nga phone, te nga phone noh kein ïa ki pulit ruh. Te nga ong nga peit nga ïohi ïa kawei ka Borni ba nga i pher, tip ïoh dei u ñiut ruh ïa kata khmat tymmen jong nga te ïoh nga mo ïoh nga i bakla. Te hynrei nga ong wan wan ïa peit lem. Te mar kumta hi ki pulit tang shiphang hi ki la poi na hangto. Da ki poi ki ïa pynleit kein. Da ki ïa pynleit te ki ong la boi ksain. Te kumta hi kein ki la ïa wan noh ki ba na shnong ki seng longkmie ki la ïa wan lut baroh khoit, nga la phone lang noh kein ïa baroh khoit ban ïa peit sa kein. Hi. Tu ki don.